bersyukur nak keslem jong unausan hima. Aku orang kalong marsen kut ke assembly ngi layo ya ka jing mudoi na kipai ba hapo juai ba kenyut kalapoi yang kumju hakapor assembly bang ibu ka jing dawa ba de ban pun khoi ka sor joai ngi layo I ya ka result ba hadin kumba arsi bangi ngilara ya kemat ba discuss ya kata ka jing bret nyut pathar hapo hakmat yo musiang de nakalian sarkar ba municipal kila yo ban pun khoi andre kidang don ki we ki yo ki ba ki khot ke yo thamai chathai lathlabo bat hawe de somat kata kanyut kadang nek kumcu andre marsun kut ke assembly ngiyo I biang kita kanyut kilawan kila beret biang haju de hadu kani ka klipmat ngiyo I ba kata kanyut kadang don bat kanyut omdei ba kadang don rei menta kala tap sendon ya ka surok PWD brokoi de menta ki kali ri khiyai na jrong kanyut na ki khna school haba ki school ki hab yai lumba ka tu ka surok ki hab yo ya ka tu kanyut dala slap lei kadang tu chu saka ka bajakhlia hanto atni katno kalong ka iji sangsot ya Gibril hapo juai aba ki yai lumba ka tu surok ka perlu ngo yang halong babale ba ka sarkar nakaliang ka urban affairs department kam shumle ai ban bread la ne ban khat ek ni anyo ngisu thu kidon ke jing e ngisu thu ba ka jing e kalong ba kidei ba kin wat ya ka jaka ban lek ban bread ya kanyo ka ba ki khot ka landfill te ka jaka bread nyut ka dumping site adu menta ki mlak man penbet haga jing ye kren jonga ngaladet ban ye penbet bat ki ngomba bale himya penbha moramat ya ka jaka ka balak don lupa ka existing dumping site telada ki sanction pisa sa khandiat ka tukat ni ban penbha ka dumping site ka badon boros kata telese ya menta sipor dang le ka tempat yo ka we ka khando ka tmai dai na kaliang ka department nang tip ke ga jing thu jungki ke ga jing mut jungki de kawar shisha kawan ra ka ji jing I segment aba yu I ya ganyut ka bam sumla ban bread sumla ban khap om dai tang ka ba hayo musiam baro klin ka sorjoi anta ki ut ki pat ba namar ba ki ong mom don manu pe ya kan ganyut ka jungki ban poi kat kani ka kam bakan poi hadu haying syari ka bangar de mangan ong kalong ka de ka jing sule rain ba ka sarkar ka de sule rain ba ka hap tuklar da ka high court ya kani ka kam ba balai ba ya ka duty ya ka kamram ka ba department ka don ka urban affairs department ka de ban suthu ela ka duty la jong balai ba ka ying syari ka high court ka hap betha ya ke department ya ke ka ba de ban le hanga tinga soba ka de ke jing sule ransha ba da ka high court kan hab batai ya ke department ya ka kam ka ba ki de ba kin le phi kum u kun khot jong ka environment committee ni baro ni kwa hi ban I ba ni penne pensa e kemarian om tang kemarian ndre bang nin pek de ba ka jing bread madan pathar jong ki nyut ne jong ki plastik ni de bangin sumar ni don ke pollution board haka state ka pollution board ka de bakan mi shmat chuchu ba ka de ban create ka awareness campaign ya ki pai ba kumno bakin segregate ya ki bio waste mandar la dangi ong ya kata na po health department kanno teligi hospital ki don ki incinerator kanno teligi hospital ke private hospital ki don ka jaka ban thang ya kanyut ka jongki ya ki syringe jongki ya ki dawai da shin jongki ne ki suplang be hang to ba unwan municipal pun khat ya kata kanyut na po hospital ru kunjo tikita ki berkhoi ni don kam bangin puson ngidon kam bangin perkan bat ngakwa ba ka pollution board ka dewan pek benya
rengkat ke Urban Affairs. Ke Urban Affairs Department, rengkat ke State Pollution Board, kita bagi niat ban penbet ya ke jing bakla. Oi, kindon ki jing deko haki department, andre overall ke sarkar ke depan page. La duna sanction hangnon, duna funds hangnon ki depan pendap, eki funds ya kar kum ka joy municipal board le se kadang ke jing deko eki bopli kendra, nanumla ban keno eki. Andre ke jing duna jongki kumangas ngasutu mga pindapai ke sanction post jongki sweeper ki don tang samut ni sangun. Kat ke joy berkoin ong don sweeper tang katangun. Te belai beros kata ke sarkar kampanye ban sanction ni ki post sweeper syuk kambut. Kat nutili ki truck ki don hapo joy municipal board. Lada dang don kam sanction syuk ki truck ban kit ni kanyut. Kita ki long ki logistic support ke ba na snow ke department ke ribbon pay.